bandang kampin janai bat ban penklan shushu iki ikhtiar ban yakun persha bat ban rat dingkhong yaka klam covid khandai naka district hi borok away naka liang ki bor penyai district kilabu yaki block control room ha borok southly ki CNRD block ha ka district balajutip kum ki block war room u principal secretary jongka health and family welfare u Shri Sampat Kumar menta kasi ka arp sautrik u jemang ar hajar arpuway ulalej banjurep yakaway nakitegi block control room kabaha umsning CNRD block kajingwan jurep jong uteu principal secretary jongka health and family welfare kadai na kabenta wan pentikna ya kajingbet jingbiang karukom penkre jongki bor penyai district yaki ikhtiar bane khon persha yau khnyang jingpang covid khandai ya kane ka block control room lala ban penbet penbiang dailengba da kajingshim khia jong BDO ka umsning CNRD block Ushri Raja Brahma harangkat ka deputy commissioner habayo banyakran baka deputy commissioner kalau ong kajingmut hi banbu ikini ki block control room kadai na kabenta ban pensuk banyarap iki paiba hakino kino ki khap ki baja karke habai dei bakane kajing khun baru khanyang jingpang covid khandai bat kane ka control room kantre kam med labat sngi khlam dasange hakaba ki staff ki bala jet kerpang kindon bej hakane ka control room na kabenta banyarap yu paiba hakino kino ki benta ki baki don kam laburu ika jaka ajing hikai na kabenta ki staff jong kateka CNRD block ki balong ki sipai yele persha ayo covid khandai ki bakan thop nado ki technical assistant ki gram sevak bat ki we ki staff jong ka block hagane ka jaka ai training lawan ban hikai de ki doctor ki nurse ki staff ki bana ka umsning CHC kite ki staff ki balayo ya ka training na kite ki doctor kin lepat shaman la kisnong ki baha papo jong kateka block na kabenta banira pigi paiba nong song snong na ka jingya bet jong khnyang jingpang covid khandai shushu na kalyang ka deputy commissioner kalaya thuru banadu bala lockdown hakini kisngi khlamdon shu ki bakhlat naw covid khandai ha ka district hi borok away mentang sngi ni no yo mensim bawan u Sampat Kumar sir the principal secretary of the health and family welfare luan visit ya kan ka block ha ka ba ngila set up ikini ki block control room ni khat ki block war room te kani ngila set kani ka kamera kan long functioning 24/7 bra after kanta ka idea jong ka long ban ai jingerap ne direction ha ka ba ya de shano ban le shano ki hospital ne ka be de ki kali ne ha ge be de ki doctor mo ki ban ai ki ga no jing shai kwa jingerap ti kani ngila set up mentana do khanyo tarik la sedang hang ni in fact kani ka control room ni kala ada nado last year mo arhajar arko tang ba long mental snap dengi la kala nang kampan plan shushu handengi ngi shamba habang ye pakhat ni kata dalas ngap ha ka komprikam ha ni blok kalong very clear mo gram seba ki technical assistant jongi ki badan half feel kitu kita ki beri ki itu man na kasnong ki ba ki tip i ramba snong ki tip ki doctors ka first contact jongi hi de maki ti yakatang ye kini nong snong rapat kila ni pensionary ki ba dadan kuno contact ye ki can contact i video nantai video bade in contact district bat kumta ter ti ni daru hang ni metang sini ke training ha ka bangi ai training ya ki staff jongi TA jongi ha ka be dei bat kumno ban ai jing hikai ki breu susnong kani kan nong lam ka ba kala koi haman la ke snong janman la ki trieng but kumnong in itu ya ka but first identify ban itu kalong kumno but ka baar kalong kumno ban take care ban prevent but kumno pada banyada andala koi hai yang jongi te ka baningkong bangin itu kalong ba dadadon gino gawan thai le nano mano badan ka snu thot kum baki ong barok ka bayong kli namar kan ni covid kalong hi kum ka bayong kli tang ba ni ong la da pi snow kum ba pi bayong kli snow ba ban net testing ngila shia snow tang ki war ba snow si bro shikata bagi cases kila nang kio hari boy but of course men chisni ka case arsni ka kio arspan nyu kunyo men chisni ka kio arnyo menen ka kio sispa khanyo ka bang kwa ban yetu de ki pai ba hakan ni ka lockdown men hakan ni ni shemba
tala saus ngi klam dan beru ba yap due to covid ten kani kalong ke ikit ibangi deban pendip ya piru namar ba la kani ka penishai ba ladang ila ban yada ladang corporate lang ya tri lang ila ban job ya ni jikap